karkhana bapher bapher kiba don hapoh Byrnihat hapoh Ri Bhoi District ki la pynsaram da ki phew klur tyngka sha ka MeECL lyngba ka jingbym siew jong ki ïa ki bill katkum ka RTI kaba la lap da ki samla kiba la pan da kane ka tad MeECL. Ka RTI kaba la pan da u Bah Alin Kharshandi ka la ïathuh ba kine ki karkhana ki la pynsaram haduh 44 klur 57 lak 39,903 tyngka. Kane ka long katkum ka jingïathuh ka jong ki ha ka jingïalang bad ïathuh khubor mynta ka sngi ha Shillong Press Club. Te haba ngi la ïoh ban ïa kane ka RTI, haba ïadei kane ka RTI, ngi la ïoh na u Chief Engineer jong ka Eastern Zone MePDCL. Te kaba ïadei bad kane ka bynta ka long jong kine ki industries hapoh jong ka Ri Bhoi District. Katno ngut ki samla ka jong ngi kiba la ïoh kam hangtei hapoh jong ki industries. Ka jingwan ka jong ki company, ka jingwan ka jong kine ki industries ka shu long tang ban shu pynjaboh ka mariang. I kwah ba kin, kum ka government jong ngi ruh kan peit lem ïa kane, khnang ba samla ka jong ngi ruh kin ïoh kam ïoh jam lang hangtei.